Nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei namar ba U Blei u don ryngkat lem bad ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kine ki por ki sngi kiba la leit. U Blei u ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka taïew, na uwei u bnai sha uwei u snem, ha kaba ngi la ïoh ïa une u snem ba thymmai, ngi la ïaid kumba 18 tylli ki sngi haduh mynta. Lyngba ka jingïalam ka jong U Blei ïa ngi ha ka jingïaid pilgrim ka jong ngi ha kane ka sla pyrthei, ha kane ka khyndew, shibun ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingïaleh kiba kynja mynsiem ngi la ïoh mad ha ka jingïaid lynti. U Blei um shym la ïehnoh, u don ryngkat ryngkat bad ngi bad u ïalam ïa ngi ha kaba ngi la lah ban ïa wan sha kane ka ïing kaba kyntang na ka bynta ban pyndon burom ïa u ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Nga ai khublei ïa i Tymmen Basan Sherman, iba pynïaid ïa kane ka jingshakri Blei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, iba long ruh i Sherman jong ka balang jong ngi, i Pastor, ki Tymmen Basan baroh, ki dkhot jong ka komiti balang, ki rangbah haduh ki longkpa, ki longkmie, ki samla haduh ki hep ki barit, ki para bangeit ba ïeit kiba ïadon bynta lem bad ngi ha ki por baroh. Nga ai khublei ïa baroh kat kiba don hapoh kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei ha ka kyrteng U Jisu Khrist kum U Nongpynim jong ngi. Nga sngewkmen shibun eh ha kane ka nohphai jong kane ka sngi haba nga la ïoh ban ïeng kumne ha kane ka jaka kaba kham halor ban ïathuh khana ne ban pynsñiaw ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ki dkhot jong ka komiti kiba dei peit ïa ki program kiba pher bapher, kiba la buh beit buh ryntih ïa ki program jong ka balang, kiba la kynmaw ïa nga ha kaba nga la ïoh ban ïeng kumne ha kane ka por ban ïathuh khana hapdeng jong phi kum u paidlang uba la siewspah jong U Blei. Ka bynta ha kane ka por kaba nga kwah ban sam hapdeng jong phi shaphang to wad phi ïa U Blei te phin im. To wad phi ïa U Blei te phin ïoh im. Kumba u nongpule sdang mynta u la ai ïa ngi na ka kitab Amos. Kane ka phang ngan buh ïa phi na ka kitab Amos. Kumba ka Synod mihngi jong ngi ruh ka pynkynmaw ïa ngi ha une u snem shaphang ka kitab Amos na ka bynta ki rangbah. Kumta nga ruh ngan pynkynmaw ïa phi. Shuwa ba ngin poi sha kane ka bynta, to ngin phai sha U Blei lyngba ka jingduwai. Ainguh ïa me A Trai ba U Blei. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw A Blei haba nga la ïoh kum kane ka lad ban ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang kaba khuid na ka bynta ban pynsñiaw ïa u paidlang u jong me ïa ka ktien ka jong me tang kum ka jingpynkynmaw kaei kaba la jia ki por shuwa U Jisu Khrist. Bad kaei kaban sa jia ha ka jingim ka jong ngi lashai lashisngi. Ai ka bor A Blei ba ngin lah ban ïeng, ba ngin lah ban wad da ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi ïa me ba long U Blei ba don bor ba halor baroh. Khlem ma me A Trai lada ngi wad katno katno da ka bor briew, ngin ym lah ban ïakynduh bad me da lei lei A Blei. Ai ka bor ha nga A Blei ban pynpaw ïa kane ka ktien ka jong me hapdeng jong u paidlang ha kane ka jaka kaba kyntang. Khlem ka bor ka jong me ka jingpynkhreh kiei kiei baroh, ka jingstad briew, ka jingmut briew ki long lehnohei. Hynrei nga shaniah ha ka bor u Mynsiem. Kiei kiei kiba mih ha kane ka por ki long ki jingkren u Mynsiem Bakhuid jong me. Trai to pynkyntang ïa ngi shipor, pyndap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid hapoh kane ka ïing kaba kyntang. Khnang ba ki mynsiem baroh kynthei bad shynrang kin pynleit jingmut bad kin pyndonkam ruh bad kin thep ruh hapoh ki pla kiba kynja mynsiem ka jong ki. Ynda ki la wai ki la mih nangne kin ïoh mad ïa ka ktien ka jong me kin ïoh mad shisha ïa ka bor na kane ka ktien kaba ïohsngew. Trai Jisu Kynrad, sngew ka jingduwai, mad leit kiba kylla me shem ka jingim kaba man ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu nga pan nga dem kine baroh. Amen. Ïa kane ka bynta nga la pynshong nongrim ïa ka na ka kitab Amos 5 lynnong ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka kitab Amos 5 lynnong ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ki ktien kiba ong kumne: Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad phi ïa nga, te phin im. Hynrei wat wad ïa ka Bethel, lymne wat rung sha Gilgal. Wat leit ruh sha Beersheba, naba da shisha ka Gilgal kan leit long mraw, bad ka Bethel kan duh ei noh. Ïa kane ka kitab la thoh ïa ka da u Amos. Ym u Amos u kpa jong u Isaïah, u Amos uba dei u nongïathuhlypa, uba dei na ka shnong Tekoa. Kane ka shnong Tekoa ka don haduh ki syntai lum ka ri Judah, kaba don markhep bad ka ri shyiap jong ka ri Judah, kaba jngai kumba 10 kilometer na ka nongbah Jerusalem bad 3 kilometer na ka nongrit Bethlehem. U Amos u la ïathuhlypa ha ka por ka jingsynshar jong u Jeroboam uba ar, u syiem uba 13 jong ka hima Israel ba shatei. U Amos, haba ngi pule ïa kane ka kitab jong u naduh ba sdang haduh ba kut jong ka, ngi shem bad ngi tip ïa ka history jong u. Namar une u Amos u wan na ka longïing kaba duk, ka longïing kaba kyrduh, ka longïing, ym na ka longïing jong ki nongïathuhlypa. U im naduh ka jinglong khynnah haduh ka jinglong samla ha ka ri khlaw. Namar u don ki langbrot kiba rit tang khyndiat. Bad u trei ruh ïa ka kam rep jong u ïa ki diengsoh dymbul. Bad u pyndonkam ruh ïa ki snuh langbrot ban leit die ïa ki wat shaduh sha Egypt, Damaskos, na ka bynta ban bsa ïa la ka jong ka ïing ka sem, na ka bynta ban thied ïa ka jingdonkam jong ka ïing, ban bsa. U Amos u long u briew uba trei shitom ha ka kam ri, ha ka kam rep. U long uba trei minot bha ïa la ka jong ka kam. Wat la ka kam ba long kaba rit, u lah pat ban bsa namar ka jingtrei shitom ka jong u. Ha kum kine ki por, U Blei u la khot noh ïa u ban ïathuhlypa sha ka ri Israel ba shatei. U Amos um shym la kyrngah ïa kane ka jingkhot jong U Blei. Namar u la ïohi lypa ïa ka jingma kaba ap ïa kane ka ri Israel ba shatei. Lai tylli ki daw la pynlong ïa u Amos ban kohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei. Ka daw kaba nyngkong, u Amos u la ïohi ïa ka jinglong jingim jong ki khun Israel kaba shyrkhei, ka jinglong jingim kaba sniew, ka jinglong jingim kaba mane ïa ki blei thaw. Ka don ka jingma, u la ïohi lypa ïa kane. Kaba ar, u la ïohsngew ba ki nong Assyria kin wan hiar thma ïa kane ka hima Israel ba shatei. Kaba lai, ba U Mynsiem U Blei bad ka jingkhot jong U Blei kaba la pynbor ïa u Amos ban ïeng bad ban ïathuhlypa. U Amos, haba ngi pule ïa kane ka kitab jong u, ngi ïohi ba u la leit sha ka hima Israel ba shatei, bad u la rung sha ka nongbah jong ka, ka Samaria, sha Bethel, sha Dan, bad sha Beersheba, bad sha ki nongbah, ki nongrit, ki shnong kiba pher bapher. Khlem jingsheptieng, da ka jingshlur, u la leit rung syndon wat sha ka ïing jong u syiem Jeroboam uba ar, U syiem uba khatlai jong ka hima Israel ba jatei, uba mane ïa ki blei thaw. Ban ïathuhlypa ïa kaei kaba U Blei u la don ka jingthmu ban pynjot noh ïa kane ka hima. Khlem ka jingsheptieng u la leit ruh ban rung wat sha ka ïing jong u nongïathuhlypa jong u syiem, u nongïathuhlypa lamler u Amasiah. U la maham ïa ki. Hynrei kane ka jingïathuhlypa ka jong u Amos, bun napdeng kiba khraw kiba tre kiba don bor ki la mudui pynban ïa u wat shaduh sha ka ïing u syiem. Namar u la ïathuhlypa ba U Blei un pynjot noh lada kim wad ïa U Blei ha kum kine ki por, baroh kin jot noh, kin ïoh mad ïa ka jingjynjar kaba khraw. U Amos u im ha ka spah snem kaba phra. Kane ka spah snem kaba phra shuwa u Jisu Khrist, ka hima baroh artylli ki Israel ki kiew bha ha ka spah ka phew, ki kiew bha ha ka jingnang jingstad, ki kiew bha ha ka bor thma, ki bor ïaleh. Baroh ki ri kiba don sawdong jong kane ka hima Israel, kum ka ri Egypt, ka Assyria, ka Babilon, ki Syria, ki dang long ki ri kiba tlot bor haba nujor bad kane ka ri jong ka hima Israel. Ki sheptieng bha ïa ki Israel. Namar ka por ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ka por ka jingai bor ka jong U Blei, ka por ka jingpynroi ka jong U Blei ïa ki. Hynrei hapdeng ka jingroi ka spah ka phew, ki la klet pynban ïa U Blei. Ki la pyrshah pynban ïa ki aiñ jong U Blei. Ki la ïuh pynban ïa U Blei. Wat hapdeng ka jingïalam ka jong U Blei naduh ba ki dang long briew man briew sha kane ka pyrthei. Wat hapdeng ka jinglong mraw, wat hapdeng ka jingïaid lynti da ki bun bun phew snem, u la pynïoh ïa ki la ka jong ka hima bad u la ai ïa ki la ka jong ka ri ban tei, ban rep, ban riang, ban kamai, ban kajit, ban leh ïa ki kam. Haduh ba U Blei u la theh sei ka jingkyrkhu, ki la ïoh ïa ka spah ka phew bad ki la ïuh pynban ïa U Blei. Namar kata U Blei u la bitar. U Amos u la leit sha kylleng ka jaka, u la maham ruh ïa ki, wat leit sha Bethel, wat leit sha Gilgal, wat leit sha Beersheba. Namar kine ki jaka ki don ka jingma kaba khraw. Ki don ki jaka ba u syiem u la tei, u la buh ïa ki blei thaw. Bad ka jaka ba ki briew ki beh ïa ka spah ha ka kam khalai. Bad ka jaka ki briew ki ïeit ïa ki tamasa jong ka pyrthei, ka jingïadih, ka jingïabam, ka jingïashem lang, ka jingïaleh awria. Namar kata u Amos u la maham. Ha ka jingshisha, lada ngi pule naduh ka kitab Genesis, ba kine ki jaka ki long ki jaka kiba U Blei u ïeit, u jied kyrpang. U Blei u la ïuh kjat ban ïakynduh ïa ki briew ki jong u. Lada ngi peit naduh na ka kitab Genesis, ka jingmut jong ka Bethel ka dei ka ïing jong U Blei. Hangne U Blei u la ïakynduh ïa u Jakob. Hangne ha Bethel U Blei u la ïakynduh ïa u Jakob. U Jakob u la tei ïa ka duwan ïa U Blei ha kane ka jaka. Ka Beersheba ka dei ka ri shyiap, ka jaka kaba u Abraham u la teh jutang bad ki Philistine namar ki pukri um. U Abraham u la pynlong ruh ïa kane ka jaka ban shong sah hadien ka jingpyrkhat jong u ban kñia ïa la u jong u khun jong u Isak, katkum ka kitab Genesis 21 lynnong dkhot 32. U Blei u la mih paw ruh ïa u Jakob ha kane ka Beersheba, ha ka por ba u Jakob u thmu ban leit sha ka ri Egypt ban ïashem bad u Joseph u khun uba ïeit eh jong u, katkum ka kitab Genesis 46 lynnong dkhot kaba nyngkong. Ka Gilgal pat ka dei ka shnong kaba nyngkong eh ba ki khun Israel ki la ïoh ban sher dara hadien ba ki la lait sha shiliang ka wah Jordan. 12 tylli ki mawmynna la shim na kane ka wah Jordan bad la thung la seh hangne kum ka dak ka jingkynmaw, ong Joshua Ha ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 19 ter ter haduh 24. Hangne ruh la ot sher lut ïa ki khun Israel. Namar ym shym la ot sher ïa ki baroh shi katta ha ka jingïaid lynti ka jinglong mraw. U Trai u la ong ban pyntyllun noh ïa ka raiñ ka rep jong ka Egypt namar kane ka sngi, naduh kane ka sngi, ong Joshua 5 lynnong dkhot kaba 8 kaba 9. Kane ka shnong Gilgal ka long kaba pawnam, kaba la pynmih ruh ïa ki nongrwai kiba bha ryndang, ki nongrwai kiba stad. Bad kane ka shnong ka la rwai ruh ha ka por ba la pynkyntang ïa ka kynroh Jerusalem. Ong Nehemiah 12 lynnong dkhot kaba 27 haduh 43. U Amos u la maham. Haba ngi peit na ka kitab Genesis, kine ki jaka ki long kiba kyntang kiba U Blei u la jied kyrpang. Haba ngi pule pat ha ka kitab u Amos, u Amos u la maham pynban ïa ki ba kim dei ban leit sha kine ki jaka. Namar kine ki jaka ki la long, ki la kylla khongpong bad ki la dap sa ki kam thala ki jingsniew suda. Namar kata u Amos bad u Hosea ki la pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki khun Israel ba shatei. Bad u Hosea u la khot ruh ïa kane ka ïing ki ïing jong ki mane blei thaw. U Amos u la tim ruh ïa kita ki nongmane blei thaw kiba wan na Beersheba, na Dan, na Gilgal. U la maham ïa ki. Namar kine ki jaka kin pynlong mraw. Kine ki jaka kin pynjot noh. Kine ki jaka kin pynduh ei ïa ka mynsiem kaba kordor jong phi. U la maham ïa ki ba kim dei ban leit. Hynrei para bangeit ba ïeit, kane ka jingïathuh ka lypa jong u Amos ka long lehnohei pynban ba kine ki khun Israel kim shym la kohnguh, kim shym la ngeit, kim shym la bud, kim shym la wad ïa U Blei uba im uba shisha. Hangta U Blei u la sdang ban pynjynjar ïa kane ka jaitbynriew. Hadien kumba 30 snem ka jingïalap ka jong u Amos, U Blei u la sdang wanrah ïa ki nemsniew kiba pher bapher ha kane ka ri. U Blei u la sdang ban rah ïa ki khlam. U Blei u la sdang ban wanrah ïa ka jingkyrduh. U Blei u la sdang ban wanrah ïa ka jingjynjar kiba bun jait kiba bun rukom. Hynrei kaba sngewphylla ba kine ki khun Israel kim shym la phai ïa U Blei wat la katta. Ki la ïathnum, ki la ïakren, ki la sniaw duh bor, ki la sniaw duh ïa ka spah ka phew, ki la duh bor, ki la duh na dong sha dong, hynrei sha U Blei pat kim shym la wad. Namar kata kaba kham sniew shyrkhei ba ki nong Assyria ki wan hiar thma ïa kane ka hima. Ki nong Assyria ki la jop thma, ki la knieh ïa ki put u sam jong kane ka hima, ki la knieh ïa la ki jong ki jaka ki puta jong kane ka jaitbynriew, ki la knieh ïa ka spah ka phew ka jingdon jingem, ki la pynïap ïa kine ki briew bad kiba dang sah nangta ki la ring mynraw ïa ki katba ki mon. Ki la duh ei noh. Ki la duh ei noh ïa la ka jong ka jaka. Namar ka jingpyrshah, namar ka jingmynthi, namar ka jingleh pyrshah ïa ka aiñ ka jong U Blei, nalor ba ki la tip ïa ka aiñ ka jong U Blei, la dep pynsniaw ïa ki da u Amos. Namar kata ka kitab u Hosea ong ka jingkordit ïa ki namar ki la ïaid sakma noh na U Blei. Ka jingjot ha ki namar ki la leh pyrshah ïa U Blei. Hosea 7 lynnong dkhot kaba 13. Para bangeit ba ïeit, kane ka long tang ka jingpynkynmaw ïa phi kaei kaba la jia hashwa Jisu Khrist ïa ki khun ki jong U Blei. Haba ngi phai ha kine ki por ki sngi kiba ngi im mynta, haba ngi phai sharum shaneng ha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei, ka long kaba don hapdeng ka jingma ka jingsniew haduh katta katta. Ka don tang ka jingduh kyrmen. Don uwei u samla rangbah, katba ngi dang kren ïa kane ka phang, u ong kumne: Ka jingsniew kaba kham shyrkhei ban ha ka por jong ki khun Israel, ban ha ka por jong u Lot, ban ha ka por jong u Noah, Kham sniew bun shah kane ka juk kaba ngi im mynta. Kham sniew bun shah kane ka juk kaba ngi im mynta. Namar kane ka juk kaba ngi im mynta ka dei ka jingstad jong ka science technology. Kaba ngim peiphang, ngim tip ïa ka jinglong jong u briew. Ka pop kaba rieh kaba shyrkhei, ynda ka la paw ngi sngew phylla. Para bangeit ba ïeit eh. Lada dei ha ka por ba peit da U Blei ba long Kpa, ka mut ngi la duh noh, ngi la wai noh, kumba long ka por Noah. Hynrei donbok, don u khun uba ïeit, uba isynei, uba don ka jingïaishah slem, bad u ïai ap ïa ngi, u ïai khot ïa ngi ba ngin wad ïa u, ba ngin kylla kaba mut. Um shym la kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Um shym la kwah ba kawei ka mynsiem kan hap noh sha ka jingjynjar. U kwah ïa iwei pa iwei ba kin ïoh ïa ka jingsuk, ba kin ïoh ïa ka jingim. U shu ïai ap, u shu ïai ap. Hynrei para bangeit ba ïeit, kane ka jingïai ap ka lah ban kut ha kano kano ka por. Ka lah ban kut ha kano kano ka por kaba ngim poi pyrkhat. Ka don ka jingma kaba khraw haduh katta katta lada ngim wad ïa U Blei. Ka kitab Isaïah 55 lynnong dkhot kaba 6. Wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka don ka por para bangeit, kan poi ka por lada ngi wad katno katno, lada ngi lynñiar katno katno, lada ngi khot katno katno, ngim ïakynduh shuh bad U Blei la khang ka lad ka jingisynei ïa ngi. Mynta ka por ka dang biang ïa nga ïa phi ban wan ban wad ïa U Blei. U Dabid u ong kumne, nga la wad ïa U Trai, bad U Trai u la phai ktien ïa nga, bad u la pyllait ïa nga na ka jingsheptieng jong nga baroh, ong ka jingrwai Salm nambar kaba 34, ka dkhot kaba 4. U dei u Dabid u im ha ka por ka jingïaleh kaba shyrkhei, ki nongshun kiba ker ha sawdong jong ka hima ka jong u. Bad ki nongshun kiba don hapoh ka hima, ki nongshun kiba don hapoh la ka jong ka ïing. Ka don ka jingma ka jingim ka jong u Dabid. Hynrei u wad ïa U Blei ha kum kane ka por, u phai sha U Blei, u kyrpad ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u. U Blei u don ryngkat ryngkat bad u Dabid. Bad u la pynduh noh ïa kata ka jingsngew artatien, u la pynduh noh ïa kata ka jingduh kyrmen, u la pynduh noh ïa kata ka jingsheptieng kaba don hapoh jong u. U Blei u don ryngkat bad u la jop ïa kine ki nongshun kiba ker ha sawdong jong ka jingim ka jong u. Phin wad ïa nga, ong Trai, phin shem ïa nga. Haba phin wad ïa nga da ka dohnud baroh, ong ka kitab Jeremiah 29 lynnong dkhot kaba 13. Phin wad ïa nga, phin shem ïa nga. Lada phi wad da ka dohnud, da ka mynsiem ka jong phi. Ka jingwad ka jong ngi ïa U Blei ha kine ki por, ngim donkam shuh ban pynleit ïa kiei kiei ki spah ki phew ne ka por. U Blei u dap ha ki jaka baroh. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana para bangeit ba ïeit. Don uwei u rangbah uba wad ïa U Blei. Une u wad shisha naduh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u ïa U Blei. U leit sha ka ïing kaba kyntang, u leit da ka jingkhuid, u leit da ka jingthrang, u leit da ka dohnud baroh. Haba u leit sha ka jingïaseng bapher bapher, u leit da ka jingïeit ïa U Blei. Haba u duwai ha ïing ha sem, haba u pynlong ïa ka jingduwai, lada u duwai ha kano kano ka jaka ba u don, u duwai da ka dohnud bad ka mynsiem. Une u rangbah une la bun phew phew snem ban wad ïa U Blei da ka dohnud kaba shisha. Une u rangbah u la thrang ban ïohi markhmat ïa U Blei. U la thrang shisha ban ïohi ïa U Blei kumno uta U Blei. U ïai wad, u ïai wad baroh shi katta, hynrei um ïashem ïa U Blei. Um ju ïakynduh ïa uta U Blei. Namar kata u don kata ka jingthrang kaba marwei marwei hapoh jong u. Nga kwah shisha ban ïohi uta U Blei, U Blei u dei uba kumno. Kane ka jingthrang ka jong u, U Blei u la ïohi shisha. U la ïohi ïa kata ka jingmut kaba don hapoh ka jong u. Namar kata shiteng synñia U Blei u la phah ïa u angel ha jingthiah. U angel u la wan ban shong ha ki syngkhen khlieh jong une uba wad ïa U Blei. Bad u kren ïa u da ka ktien kaba shai. U ong, lada me kwah ban ïohi ïa U Blei jong me, leit dang step ha uta u lum. Ka jingjngai kumba 10-12 kilometer na ka ïing sha uta u lum. Hap ban ïaid ïa ki lynti kiba khim, ki lynti kiba khraw. Tang shu kren une u angel, tang shu dep ban kren, u la kiew noh une u briew, u la kyndit. Bad u la pyrkhat ïa kane ka jingkren. Namar ka jingkren ka long kaba shai, ka jingkren ka long kumba kren marmet. Bad u khie noh nangta, um thiah shuh, u la pynkhreh ïa ka jingbam jingdih. Tang shu byrngu byrngep u la mih noh bad phet noh sha uta u lum. U la ïaid. Ynda u la poi ha ka lynti kaba khim, ka lynti kaba don jingma, u la ïohsngew ïa ka jingud jong uwei u briew uba donkam jingïarap. Haba u ïohsngew ïa kata ka jingud, u la peit, u la khmih shapoh sharud jong kata ka surok. Namar kita ki briew kiba riewsniew, ki briew kiba sniew, kiba dih drok, kiba dih kiad, kiba ïaid nangta, ki ïakynduh ïa u, ki lute, ki la shoh, ki la dat bad ki la bret noh ïa u. Ynda u poi hangta u la sngew ïa kata ka jingud, ka jingpan ïarap. U la ïohsngew bad u la peit, u la ïohi. U la ïohi. Ynda u la ïohi u la pyrkhat. U shong kumba 2 minit ei ei u la pyrkhat. U ong kumne. Namar ka don ar bynta ha ka jingmut ka jong u. U ong kumne. Lada nga ïarap ïa une u briew, ka por kan ktah bad kan leit. Ngam lah shuh ban ïakynduh ïa U Blei uba la buh ha uta u lum. Lada ngam ïarap ïa une u briew ruh, une u briew u lah ban ïap shisyndon hangne namar ym don briew ba ïaid na kata ka lynti. U la pyrkhat 2 minit. Bad hadien ka jingpyrkhat ka jong u, u ong namar u briew uba ju leh isynei, u briew uba ju mlien ban ïarap ïa ki marjan, ïa kiba shom shitem, kiba jynjar. Namar kata ka don kata ka mynsiem. Bad u ong lada kumno kumno ngan ïarap ïa une u briew, ngan ïarap katba lah. Bad u la leit noh ban tan ïa u, u la syrpe syrpai, u la shim ïa ka jaiñ ban tap, bad ban pynkhuid ïa ka jingmong, u la ai bam ai dih ïa u, bad u la ïah ïa u sha ka jaka ban sumar ïa u. Bad hangta une u briew u sngewkmen eh shibun. U la ai khublei noh ïa u namar ka jingleh isynei ka jong u, u la ïarap ïa u. U la ai khublei. Bad une u briew uba ïaid, uba wad ïa U Blei, u la mih noh na kata ka jaka bad u la phet bran bran sha uta u lum. Ynda poi sha uta u lum, u la wad ïa U Blei sha them sha lum, sha wah, sha kylleng sawdong jong une u lum. Um ïakynduh shuh ïa U Blei. Um ïashem shuh ïa U Blei. Bad u shong halor lum, u pyrkhat. Bad u ong, U Blei imat u la sngewsih ïa nga. Namar nga la wan diar por. Kumta kam pher. Namar nga la ïoh ban leh isynei ïa uwei u para mynsiem. Kam sep ka jingwan ka jong nga. U la mih bad u la ïaid noh sha ïing. Ynda u la thiah mynmiet, shiteng synñia, U Blei u la phah biang ïa une u angel u juh hi ban wan ha ki syngkhen thiah ka jong u bad ban kren ïa ki ktien kiba shai. Tang shu wan u ong, khublei, khublei paralok. Me la leh ïa kaba dei. Uto u briew ba ai khublei ïa me, uto keiñ u dei U Blei. Uto u briew uba ai khublei ba me ïarap ïa u, uto keiñ U Blei. Me la ïakynduh ïa U Blei, me la ïoh ruh ban ïashem marmet, me la ïoh ruh ban syrpai ïa u, ban ïarap ïa u, me la ïoh ruh ban ai khublei markti. Me la ïakynduh ïa U Blei. Une u briew tang shu khih na ka jingthiah namar ka jingkren kaba shai. U la kmen haduh katta katta, baroh shi katta nga la wad Blei. Mynta nga la ïohi markhmat ïa U Blei. Ka jingkmen ka la wan ha ka dohnud ka jong u. U sngew kmen haduh katta katta. Namar u la ïoh ban ai khublei ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga ïa phi. Lada phi leh ïa kawei na kaba rit tam ïa ki marjan ki, ïa ki para briew, kata keiñ kaba phi leh na ka bynta ka jong nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, U Jisu u la ïathuh lypa 2000 snem mynshuwa, u la maham haduh mynta. Kane ka ktien kaba u kren ha ki saw gospel ka dang kren ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei. Bad ka ong to wad ïa U Blei da ka dohnud bad ka hok ka jingshisha. Kylla kaba mut, naba ka hima U Blei ka la hajan. Ngi ïohi byrngup byrngep ïa kane ka jingjia, ïa kane ka jingwan. Haba ngi pule ïa kane ka gospel, haba ngi phai ha sawdong jong kane ka pyrthei, kumba ngi ïohi mynta lyngba ki social media. Haba ngi pule ka Baibl ngi tip ba ka jingwan ka la hajan. Namar ka jingthoh ka jong U Jisu, ka jingïathuhlypa ka jong U Jisu ïa ngi, kumba ïathuhlypa u Amos ïa ki khun Israel ba shatei, kumjuh ïa ngi u la ïathuhlypa. Kane ka ktien ka kren haduh mynta. U Jisu u ong ki dak ki shin, U Trai Jisu u la dep ban ïathuhlypa ïa ngi kiei kiei kiban sa jia ha kane ka pyrthei. Phin sa ïohsngew shaphang ka thma, ki jingkhynñiuh, ka eriong erngit, bad ki nemsniew kiba bun, ka jingïaleh ka hima ïa ka hima, ka jaitbynriew ïa ka jaitbynriew, ka jingïaleh ka niam ïa ka niam, ka jingïaleh u briew ïa u briew, ka jingïapher ha ka ktien ka thylliej, ka jingïapher ha ka sngi doh, ka jingïapher ha ka jaka, ka jingïapynïap bad ka jingïashoh, ka jingïadat. Ngi ïohi mynta ki nongïathuhlypa kiba ïathuhlypa ha ka lieng sawdong jong ka pyrthei. Teng teng ki mih ban ïathuhlypa kiei kiei ban pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ban poi sha ka ri Kanaan. Ngi la ïohi ïa kine para bangeit ba ïeit. Teng teng ka wan ka jingkhynñiuh, ngi ju ïohi ha ki social media, ki briew ki ïap da ki phew phew hajar. Ki ïing ki sem kiba la plan bha ki la kyllon. Teng teng ngi ïohsngew ba ka thma ka jia na kawei kawei ka ri, ka jingïaleh ka jingïap. Teng teng ka eriong erngit ka wan ban pynkhyllem noh ïa ka ïing ka sem, ban rah noh briew bad ïing bad khyndew. Teng teng ngi ïohsngew ba ka ri ka jingïaleh namar kata ka niam, namar kata ka jaitbynriew, namar kata ka jingïapher. Teng teng ki mih kita ki nongïathuhlypa shaneng shawah ban pynkulmar ïa ngi, hangtei ki don, hangtei kumta, kumta, kumta. Phi la ju ïohi ne em ïa kine? Nga te nga la ïohi bha ki social media. Nga la pyrkhat bha ïa kine, ba kine ki jingïathuhlypa ka jong U Trai Jisu kiba la jia mynta bad ki nang ïai tyllun na ka por sha ka por. Kane ka lah ban kut para bangeit. Ka lah ban kut ha kano kano ka por. Lada ka kut ha kano kano ka por, ka jingjynjar kaba palat bun shang, kaba U Jisu u kren shai u ong ka jingkordit kaba phim ju pat ïoh mad naduh ba dang long jong kane ka pyrthei haduh mynta. Kane kan jia ïa ngi para bangeit lashai lashisngi, lada ngim wad ïa U Blei, lada ngim wad da ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ïa U Blei, kan don ka jingma. Ngi baroh hangne ngi wan ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ngi wad ïa U Blei, ngi thrang ïa U Blei. Ngi wan hangne ngi wan wad ïa U Blei. Hynrei kaba sngewsih para bangeit, don na pdeng kiba wad ïa U Blei kiba wad tang ban ïohi dano re dano. Ki wan tang ba don ba pynbor dano re dano. Ki wan tang kum ka jingpynmlien ban wan. Bad ki wan tang ban ïohthiah namar ka jaka kaba kynjah. Ki don pat kiba wan tang ban ïoh peit ïa ki mobile. Bun sien ha kum kine ki jingïaseng kiba khraw, ki jingïaseng paidbah, Teng teng haba bun briew nga ju shong shangtei na Trai. Ynda nga la shong nangtei tang shu sdang u nongkren nangne. Ki samla ki la sei na ka pla. Bad ki la ïa peit ki buh silent. Don kiba khalai game. Don kiba peit ïa kiei kiei. Don kiba peit katba ki thmu ka jingim ka jingmut ka jong ki. Para bangeit, kum kane ka jingwad Blei, da lei lei ngim lah ban ïakynduh ïa U Blei. Ngim lah ban ïashem ïa U Blei. Kane ka long ka jingtim. Kane ka long ka jingtim. Haba ngi peit ha sawdong jong kane ka pyrthei, ki briew ki ïa beh ïa kiei kiei ki tamasa jong kane ka pyrthei. Wat la shiteng synñia, kam lei lei. Wat la ka spah ka phew ka lut, kam lei lei. Wat la ka jingkhapngiah, ka jingïashoh, ka jingïadat, kam lei lei. Ïatur beit. Ïatur beit. Ka jingïabeh jong u briew sha ki kam khalai, sha ki kam tamasa kiba bun jait. Wat ka ïing jong U Blei ngi la ïohi ha ki social media. Don ki ïing kiba kyntang ki jong U Blei, kiba kylla long ki ïing mane blei thaw. Ki ïing ban ïa khalai, ban ïa dih ïa bam, ban ïa leh awria, ban ïa die ïa thied, ban kamai spah. Para bangeit, kam dei ka por kaba sniew. Kam dei ka por kumba im ki khun Israel. Kam dei ka jingshyrkhei. Kam dei kumba ong une u samla, ka jingsniew kaba shyrkhei dei kane ka por ban ki por Noah, ban ki por u Lot, ban ki por u Amos. Ha ka jingong nga ïoh jingtip ka jong nga, nga ruh mynjur ba ka jingsniew kaba palat liang. U briew um kheiñ shuh wat ïa ka mynsiem. Hynrei ïa ka kam kaba bha ki la kynran dien. Ban shakri ïa U Blei lei lei te ka la ktah ïa ka por. Ki ong ym don por. Kata ka long, para bangeit, ka jia ha kine ki por. Lada ngim kyndit bynriew ha kum kine ki por, ngi baroh ngin jop. Baroh ngin hap noh sha ka liewlong kaba khlem trai. Namar kane ka long ka por kaba khatduh. Ïoh lehse ngim lah shuh ban long kumne. Ynda la jia kane ka por, ka long ka por kaba khatduh. Namar halor U Jisu ym don shuh ki nongïathuhlypa kiba khraw. Namar kata nga khot kyrpad ïa phi, para bangeit ba ïeit eh. Ngin wan hajan U Blei, ngin kut jingmut ban aiti noh ïa U Blei, ban wad ïa ka khmat. Kumba U Jisu u ong, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, wad ïa ka hok ka jong u. Ba phim dei ban khuslai kaei kaba phin riam phin beit. Phim dei ban khuslai kaei kaba phin bam phin dih. Phim dei ban khuslai kaei kaba phin tei phin shna. Phim dei ban khuslai ïa kaba lashai lashisngi. Wad shuwa ïa ka hima U Blei. Wad ïa ka hok. Wad da ka jingshisha keiñ. Ïa kita kiei kiei baroh ngan sa ai lang tam ha phi. Ki kyntien kiba ai jingkyrmen, para bangeit. Lada ngi kut jingmut ban wad, kaei kaei ka jingwad babha ka jong ngi, kaei kaei ka jingwad kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei, baroh kita kin wan ryngkat ryngkat, ngin ïoh ïa ki, kin wan nadien jong. Kumta ka jingkhot ha kane ka por, to ngin wan, to ngin wad ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem baroh. Ngin ïehnoh ïa kiei kiei. Ngin wad da ka jingïeit bad ka jingshisha. Ngim dei shuh ban wad ïa U Blei ban wan tang ban ïoh lorni, tang ban ïoh sngap ïa ka jingkren, ban ïa khana shaneng shawah. Em, para bangeit. Kiei kiei ki ktien kiba mih, kiba phi ïohsngew kine ki shkor, to thep ïa ki hapoh dohnud bad khlei pat ïa ki ha kano kano ka por kaba U Blei u donkam ïa phi. Kata ka long ka jingwad kaba pynsngewbha bad kaba pynhun ïa U Blei jong ngi. U Jisu u ong tang kita kiba wad da ka dohnud bad ka mynsiem, kiba wad da ka jingïeit ka jingngeit, kiba wad da ka jingïaineh ïaishah, kiba ïaineh haduh ban da kut ka jingim ka jong ki. Tang kita keiñ ki ban ïoh lait na ka jingïap. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.